Try to one tok miru u Jisu ulayam ka khubor pedeng ka bangakwa ban ya slok lembat pi hagani ka por ka bamenta kalong ka jingyam bakerpang u Jisu tengene duai ablai bau pa jungi bab nangi aingu yeme namar kani ka por ka ba meme penyo bangin yo sngau bat ban ya syak skor lang ya ka khubor ka tien jong me Jisu bakodor mila ibet ban penyeng yo syakri barit jong me ngalong ayu ablai klem ka bor jong me ngaduai namar ka tatu isnai ban pendap ningkong yo syakri barit jong me daw men sim ba khoi jong me bangaduai ru ba isnai ba taw men sim uba meme pendap au blai un keren hanga un keren hangilang baro pada bangin yos ngau ya kani ke kubar ko kenran nginai tilut ya lade hamel blai ba im bat ubasisya keren atra ingin syashkor melong ublai na bakini baro ngipa haga kardeng utrai Jisu amen ka kubar pedeng hagani gepor ka pamenta kalong kajing yam bakerpang u Jisu ki para bangaj ba iya kalong kajing sisya bau trai Jisu u i jaki briu bara bat kajing i jong u om don manu bala ban batai henrai ka bapla kalong bau neu Jisu ubai kata-kata yang Ibreu ju yam kulmar naka benta jongki kalong ke bapla bau Jisu ju yam kulmar walau i jak Ibreu kata Henry habau Jisu lak syuk klem dayang kamut baka don ka ri ka kabada kerpang sisya haka ministry ka jong try jong yu Jisu Kris haka por ka ba wanshim ya ka jing long briu hang ne asla jong ka ni ka kendau ngin syam kat kum ka ni ka tin ka jong ublai bau try jong yu Jisu Kris uyam tang laisin kabaningkong uyam na kabentay yalade haka keper ket samane u apostol Paul haka siti sa ke Hebrew kalanang kabasan kadukhat kabanyau upen pau bau try Jisu ulayam na kabentay yalade haka keper ket samane ban ngilaru ban syam naga gospel ka jong Matias kalanang ka ba arpon riu kadkhat ka balai pon riu hadu sau pon riu ka ba yathu ya ka jing yak saj ka jong utrai Jisu haka keper ket samani hasua ya ka ba unsa sya pensitom ba unsa yap halor ka ding pna ka baar ka ba Jisu yam kadai na ka bentakan nong ba Jerusalem katkum ka gospel ka jong Lukas kalanong ka ba khat khandai kadkhat ka ba sau puwe u Jisu yam na kabenta ka Jerusalem bat ka balai pat kadai ka jingyam na kabentau briu bat ka ni ka jingyam kadai namar u Lazarus ladang ipej na ka gospel ka jong Yohanes kalanong ka ba khatwe kadkhat ka ba lai pausan ngin syam bau Jisu yam nak benta u Lazarus kane kadai ke jingyam ka bekerpang ka jong Jisu yau briu shimet kadai ke jingyam ka bekerpang ka bangem lap hagaktin ka jong blai bau trai Jisu un yam yau no reu no briu shimet ka Bible ka yathu yangi bahabau Jisu lawan poi biang hagani ka snong Betania ka snong ka baka Mary bat ka Martha kidon laong ba
ula ya kendu ya ka Mary bat ka Martha ki balaong ha uko try lada medon hang ni upara jongi un om dalayap rabanget be ka Bible ka yathu yangi ka ong bala saus ni bau Lazarus uladan ha ka tliu jentep badai ha ka tagasngi ka basaw bau try Jesu uwan poi ha ka snong jong u Lazarus habitnya balaong ba onda habalaya lam yau Jesu haplau jong ke jentep lane akmat jong ke jentep ke jong Lazarus ka Mary bat ka Martha kilaya yam pai donut nang ta ka Bible gong baki jiuru ki baya don lang hakata ka por kilaya yam bat day hang ta bau Jisuru ulayam ka Bible pereng gong yakani ke jingyam ke jong Jisu gong kumne Jesus grown and trouble kapamut bau lakaan bat ula pisah ula dona pedang ke jingyale ke bejur bat kani kemut bau la ya le ban om yam le se ka dai ke jingyale ke bahapo ka jong Jisu ban nem yam ha ka tegepor hanrai umla lem da yam ka jingyam ka bakerpang u Jisu ki perlak bayi bat ki parabanget ki bayi ja ngila ban keli balai u Jisu yam kerpang na ka bentau Lazarus ka beningkong galong u Jisu yam namar bau yau Lazarus u Jisu yau Lazarus ladangi pule na ka Bible ka tin ka jong blai ki thu kat kum ka gospel ka jong Yohanes ka lanong ka bakatway kad khot ka baar laya thu yangi bakini ki arngut si para ka Mary bat ka Martha habau Lazarus upang kila pentip syau Jisu giong uta uba memi upang kapamut ba u Jisu yau Lazarus nang ta shu ha ka jentep ha plau jong ka jentep ka jong u Lazarus baki jiu ha baki le yo i bau Jisu yam ki ong pet kat no ula i jiu kane ka ya pen i shai bau Jisu yau Lazarus ka jing ka jong Jisu yau Lazarus lese ki laban don sibon ki daw ka beningkong galong bau Lazarus udon ka jing yedei ka babek badu Lazarus udon ka jing yedei ka babek badu blai ki prabangai be bandon ka jing yadai ka babek badu blai lani bandon ka jing yadai badu blai ngidon kam lai tli gi ai ka beningkong kalong ba ngidai bantip yu prabangai be la ka Bible kam yathu sha yangi yaki jing yakendu yaki jing yashem ki jong Lazarus markmat badu Jisu menhabau Jisu wan shim ya kejing long breu hanrei u Lazarus utip ba Jisu ulang ublai u Lazarus utip ba Jisu ulang ublai kabaar tang ba utip hanrei uda itu janai yau Jisu para bangai be ban syutip yau blai kampat biang dan kam namar kata ban itu jana yau blai kadon gawai kapor kabangai kandu yei wei i
Kun samla hang tai hamat pran bat ila kublai kti yanga yong kublai pastor bat ngaru ngala kublai i watla ngam itu hagajing sisya bat itai kena samla hadin kejing yakren ila keli yanga yong pastor kasnong jongpi na ngalaya thu i ngaong kasnong jonga kadai na maupu itai kena samla ilashu keli kensan yong wa na maupu yong ngai itu tang ye pastor nong ruot ngala lengo langan ong dei mangaru ngas ngobi yo ileran langan ong ngam day ru lane ngan chu ngap ru ngas ngau ku mangasep ya kajing sisya kata kajing yele itai samla i perlak samla ila yahat no ala kalenti bat nga la kalenti bandon kajing yadai bat ublai ko ki parabangai bai namar kata kambiang tang ban syutip yau blai mereka dawaru banda itu janai yau ulasaras itu janai yau blai kabalai kadawa ban i jau haga gospel ka jau Matias ka lenong ka arpoar ka khat ka balai phau nyau u Jisu hi dalade uang to men i jau blai jong me daka donut jong me baro daka mensim jong me baro badaka jingmut jong me baro kabamut bang idai ban i thon jau blai ngidai ban i thon jau blai iwei teman besan uang pastor jau blai te lada ngila ban i ngila dai ban i sispa iwei uang mdai tang ban i 100% redai ban tam nakataru baladang ila prabangai be i kadawa namar kataban i thon yau blai kabaar u Jisu yam namar bau ngaulem yakani ka long yeng us ngaulem yakani ka long yeng kajong ka Mary ka Martha u Lazarus namar kani ka long ying kadon kajing yadai ka bajan bat u Jisu kani ka long ying lani ki dukhat jong kani ka ying ki dai yau Jisu kani ka ying kalong ka ying ka bau Jisu u juju ba lani us ngau tenat ba ban rung bat kadai ka ying ka bau Jisu das ngauhun ban samit ka wei na kinong tho bakrau ka Ellen White haka kot jong ka bakerteng Desire of Ages kala ong kumni bau Jisu uyo ya ka jing jathaj haka ying ka jong Lazarus u Jisu shem bagani ka ying kalong ka ying ka badap da ka jing sok kalong ka ying ka balaj na ka jing ya tharais niu kalong ka ying ka balaj na ka jing ya bisni bat shu kani ka nong tho ka ong bau Jisu u shem hagani ka ying ka jong Lazarus bagalong ka long ying kabadon ya ka sincerity ya ka jing long hok usyam hagani ka long ying ya ka purity lani ka jing long khoj usyam ru bagi dukhat jong gani ka long ying kidon ya kata ka jing long perlok bajanai ka holy friendship jinglong perlok bajanai tungin yet ko ki prabangai bai jah lagi jong giging jong ni
hadu katnu u Jesu un ngau hun yaki long yeng long sem jongi kane ka long yeng ka jong Lazarus kadai ka long yeng ka bamju tip ya ka jeng khap nap ha ka jeng yadai bat ublai hanrai ka bakeluj min sim ha ka kam ka jong ublai ka Martha ka bas ngau tenat ban ai ka babatam hau Jesu kadai ka priu ka bas ngau tenat ban ai ka babatam hau Jesu ka Mary kat bakum ka tin ka jong blai laya thu yangi bawat ya ka jing sle ka ba kordor ka ba rem doru ka ba kalabu tingkai na ka mentai yalade ka dabi alabasta hanrai kala ailut kala thelut syautrai Jesu para bangai ba ngadap da ka jing ngaungu yau blai bau blai ula ya rap ya ki babon ki balang ban ngai jaru kane ka balang jong phi hang ne ki long yeng long sem Kristan bat ki para bangai ba chimet ki bala ya rap keluj syaki beduk ki bala ajeng ais nai syaki batngan hagini gisngi jong kane ka jinglen shop jong kane ka klam COVID-19 Jesu wang ke trien jong wang la dapile nai wei na kini ki barit jonga pile hanga dan bon ki bangai ki bam tip ya ka jing kapna hanrai ki banang ban ai keluj men sim ha ka jing yadai bat ublai ki para bangai bayi hapadang ki jing kerdu baki ki mat ki ai syaka kam ka jong ublai da ka dono kumba ai ka riu kentai ka badon tang ar damli hanrai kala ai lut ya ka bakadon baro bat kam syam la kuflai na ka benta ka bala syai jong ka jing em la dakat hakani ka jing kerdu ngilanang ban ai syaka kam ka jong ublai kane ka yeng ka jong Lazarus bat kerpang ka Mary ka bayai don haki kejat u Jesu ka yeng ka bayai don haki kejat ki jong u Jesu ki para bangai bai jaga tin ki jong blai ki thu yangi baka Mary ka yai don bet haki kejat ki jong u Jesu lese ka ngau thu kombat ngau thu unong ruai semen sem ubala ruai ya ketu ke jing ruai ka bawang jengai na lau Jesu jing kemen kaladu ka long yeng ka basyaru haki jing penbet ki jong u Jesu haki jing baro kani ka long yeng ka jong Lazarus ki men jong u ki ngau tenat ban pentip syau Jesu haki jing baro ki ya tulut syau Jesu bat ki pediang ngau ba ya ki jing penbet jong u para bangai be ye nong ruai semen sim ular ruai tu ki jing ruai wang Jesu ubas ngau lem ulas ngau lem ya kani ke yeng kabadon ka jing yadai ka babek ka jing yadai ka bajan lem batu ulas ngau lem ya kani ka long yeng ka bau ngau hun ya ka ban syong bansa para bangai be un ngau lem ya kitu ki long yeng bar ki bau trai Jesu us ngau hun bansa kabalai bat ka bakadu u Jesu yam namarus ngau kia ia kan ke jingjia
ki para bangai bai le thu yang ida kani tin ke jong blai bala tep yau Lazarus la saus ni bad habau la don la saus ni hat liu jentep ki men jong u ki la du jeng kermen nang ta ka snong ka thau le se ki ong kat tu la wai no ka jeng im ka jong Lazarus namar haki briu kala dei ka jeng kut lat am don shu da ka wei pat kala rai ka bas ngau tenat lok ba i ba anda habau jisu ulayam kerpang haplau lane akmat jong ka jeng tep ka jong Lazarus ulale yaki ei ki bangim la mudur hang tahap lau lane akmat jong ke jeng tep ke jong Lazarus ula kaan ringkat bet ki omat nang taula perta Lazarus mina bat bas ngau tenat kelong bau Lazarus ulami pat lok bai don ayu ka bau blai omla lane don ayu ka ba bat u Jisu om don lok bai ka ba bat u Jisu namar kata hakani kepor ka ba mentang khot i ya phi lapidan haki yengi sem lapidan haki quarantine center lapidan haki jaka ki bama pi wan pai lane pidon hang no ru ngakhat i je phi lak ba i pai xiao Jisu Kris baladang i kwa abau Jisu un yam kerpang na ka benta jonga jongi simet na ka benta ki long yeng long sem jongi ngakhat i yang i lok ba i bangin don ka jing yadai ka ba bet bangin don ka jing yadai ka ba jam bat une ublai ban i jau da ka donot bara bat ban penlong ya ki long yeng long sem jongi ki long yeng ki bau Jisu us ngau hun ya ka ban sa mi para bangai ba i hak abakum kini kipor jong ki jing yele ki jing jenjar ki jing sok sap jong ki jing em la sela bandon na pedang jongi ki bamat ya ki jing nok men sim la sela bandon na pedang jongi ki bas ngau kum baki lapoi haga kotlat ngakhat i jepi hagani kepor tungin pen bet yala ke jong ki jing em tungin pai xiao niu Jisu ai ti lut yelade bad habang ai ti lut yelade ngi i jau da ka do nut bara un pek kerpang na ka benta jongpi un yam kerpang na ka benta jongpi bad om don kanu ru ka ba bad uniu Jisu jongi akan ika por ke pamenta ko ki para bangit bai ladadon na pedang jong phi ki bakwa banong pastor duai lem na ka benta jonga ngala ban le ya kata na ka benta jong phi bada kan ika por la pidon ha ki long yeng long sem pidon ha ki quarantine center pidon ha ki jaka ki bama phi pidon le se marwei la ne bat ka kun hun jong phi pat pi kwa ban duai na ka benta jong phi ngan duai na ka benta jong phi phiru duai aga bakum kan ni ka por ban nga khot lang ya phiru ki long ying long sem kristan ban ya duai lem bat nga ha kan ni ka por ngini sim mentalang ha ki jing duai bat duai da ka do nuot bara duai da ka basya ya lade ha ka jing yalam ka jong men sim ujang blai tongin duai
Ablay bau kepa jong iba beneng. Ublay bahalor baro ubadon ya kebor baro. Atraji subakodor melong ublay. Ubalapen im wat ya kibayap. Donayu kabae batme. Traji subakodor ngadwai na kabentaya lade. Yalam yanga. Bat skem yanga badi ka yeng jonga. Ngadwai ablay na kabentagi kun jong me. Kibadon haki jaka baper. Bat kibaya dwai lem bat usyakri berit jong me hakani kapor ko kenran. Metip lut yaki jeng jongki. Metip lut yaki jeng kendu jongki. Metip lut yaki jeng jenjar jongki. Metip yaki jeng don kam jongki. Ngadwai ablay nagmenta jongki hagabakum kani kapor. Isnay ban kaner lem yaka keti blay jong me. Kakti kaba meju le yaki kamba. Kakti kaba meju le yaki kamba pela. Kakti kaba pen im wat yaki bayap. Tu le lem yaki kamba ki kampela. Nakabenta jongki eru. Bat ablay bi ngadwai tu isnay ru ban ayaki yaki jeng suk hagamensim. Ayaki ko kenrat bi yakabor baki laban yang scam hakal yang jong me jiakat bajia long kat balong ban syakriya me kat bajing im dangsa ngadwai ru ablay bi nakabentaki nong sensyar ngadwai ru nakabentaki nong sumar lem ngadwai ru nakabentaki tu kibangat hagi jengpang jong neu knyang jengpang COVID-19 ngadwai ru nakabentaki tu kiba halaki jongki kam ko kendrat bi kiba sim ya ke jengket kli naka bentaban ya le thma persya yong ne knyang jingpang COVID-19 tu isnai ban long lem rengkal lembat ki ko kendran habama meme don manu ban ya le ya ki ko kendran dan ka weru ka bor kabala ban ya le persya ya me jesu bakodor ngadwai ru naka bentaki long ying long sem kristan bara ngadwai ru naka bentakani ka balang ko kendran tu isnay ban Krisyan bol lambaki por bara. Balong lem rekal lambat iway pa iway dukat jong ni kabalang. Siyong sa haki do anod jong ki. Halaga sngi ko kunran. Sngaw ko trabi ko jong kot kerpat rit jong i. Nabagi ni barong ipan. Haka kerteng try nong penimba i jong Jesus Christ. Amen.